Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka seng ki nongshoh doh masi, kiba hapoh ka shatri jong ka Khasi Jaintia Butcher Welfare Association, ha ka 4 tarik mynta u Naitung 2019, ki la leit ban ïakynduh ïa u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Tinwell Dkhar, ban pan ïa ka No Objection Certificate na ka bynta ka jaka ban shna ïa ka jaka set ba shipor ïa ki masi ha ka shnong Byrnihat, ha Ri Bhoi District. Ha ka jingkren bad ki nongpathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u CEM, u President jong kane ka synjuk ki nongot doh masi, u Bah Generous Walarpi, u la ong ba na ka liang ka seng kan ïai pyrshah beit ïa ka ïew masi kaba don ha Khanapara. Bad u la ïathuh ruh ba hapdeng kane ka jingpyrshah, ki don ki nongkhaïi bar jylla kiba la khot bad ïawer ïa ki ban leit pynlong ïew lang noh ha khappud jong ka jylla Assam, ïa kiba ki la pynkhreh, hynrei u la ong ba na ka liang ka seng kan pyrshah jur halor kane, bad ïathuh ruh ba ka seng ka la ïoh ïa ka jaka ha Byrnihat na ka bynta ban shu lum thup shipor ïa ki masi ha kane ka jaka, bad na ka liang u trai jaka bad ka shnong ki la ai ïa ka jingmynjur ruh. Hynrei mynta ka sah sa tang na ka liang ka District Council ba kan ai jingbit ban buh ïa kine ki masi ha kane ka jaka kaba hap hapoh u pud u sam jong ka Raid Marwet. Kumba ngi la shim ïa ka rai hi, ka seng hi baroh kawei ka long, ka la kyntait ha kaba kan leit ïew biang nangtei napoh ka ïew kaba don hapoh Khanapara, ka ïew kaba rim. Hynrei katkum kaba ngi long mynta hapdeng kane ka jingïaid lynti, te ka la don ka jingpyrshang na ka liang jong ki dkhar. Ki ong ba ngi ruh ngim treh shuh ïa kane ka ïew kaba rim, namar shibun ki kynrum kynram kiba la mih hangto. Te bad ki la pyrshang ïa ngi ba ngin ïawer ha kaba ngin leit ban pynlong noh ïa ka ïew kaba ma ki kin pynkhreh hangtei hapoh u pud u sam jong ka Assam. Te na ka liang jong ngi ngi la ïa pyrshah jur halor kane ka bynta, namar ma ki ki la tyrwa ha bun ki, ino ngum ki facilities kaba ma ki kin ai ha kata ka ïew kaba thymmai, hynrei na ka liang ka seng kam don ka jingshaniah halor kane ka bynta. Te ngi la pyrshang hi ban ïaid tyngeh halor kane ka bynta bad ngi la ïoh ïa ka jaka hangtei hapoh Byrni. Te kata hi ïa shipor ka long kaei kaba ngi wan ban buh ka jingkyrpad ïa u CEM bad ïa council baroh kawei hi, ka long ba na ka liang ka jong ki kin shu shah tang kum ka NOC shipor, ïa kane kan long tang kum ka stock, ym dei ka ïew. Namar khnang ba ngin lah ban teh lakam ïa kine ki para dkhot jong ngi, namar ba haduh kumba ka long mynta hi na ka liang ka jong ki, ki la angnud ba ngin plie noh ïa ka dukan bad kumjuh ruh ba ngin, naei ngin ïoh ïa ka masi. Te lada baroh baroh ka mut ngin poi ha kaba ngin leit thied ïa ka masi napoh ka jylla Assam, kan sa long kaei kaei ka kam kaba eh ha kaba ma ngi sa shisien pat ba ngin wanrah ïa kine ki masi hapoh ka jylla. Phi ong ki kynrum kynram, ki ïew ki da ki kynrum kynram. Em, kumba ka long hi mynta phi, namar kaei kaba ngi la ïakynduh ïa kane ka ïew kaba don hapoh Khanapara ka long ba naduh ki shi, kumba 11 snem mynta. Ka jingïaid lynti jong ngi ka long ba ngi la ïakren halor kane ka jingjur kane ka jingkhaïi masi shapoh ka ri Bangladesh. Hynrei kaei kaba kat haduh mynta ngim ïoh ïa u soh, hynrei kaei ka daw kaba, ka issue kaba ngi kham ïakren ha hangto ka long ba na ka liang u syiem un ïarap ha kaba ngin teh lakam ïa kane ka jinglong ïew pathar. Kumba ka long hi mynta ka ïew ka la long jan man la ka sngi. Te ngi la ïakren ïa u syiem uwei hadien uwei, u syiem ki wan, ki executive dorbar hima kawei hadien kawei, ngi ïai ban pynsngew ïa kata. Hynrei kaei kaba mih syndon ha kaei kaba ngin sa shim ïa ka rai ka long ba mynta u snem ha u bnai ba ar, ba lai kumta hi. Bnai ba ar. Ngi la ïohi syndon ïa ka order kaba na ka liang ka dorbar hima ka la shah ba kata ka ïew kan long man la ka sngi. Te kaei kata ka jingmih halor kata ka hukum ka long marpyrshah bad kaei ka jingkwah ka jong ngi. Te halor kane ka nongrim ngi sa shim ba ngin hap ban sangeh noh ïa kane ka ïew. Na ka liang ka hima bad ka pynpaw ba na ka liang jong ki ka seng kim pat ju wan ban ïa pynpaw sha ka jingeh. Em, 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 kam dei kumta. Hynrei katu ngi shim ba ka dei kaei kaei, ka dei ka kyntien kut lad ka jong ki haba ma ngi ngi la pyni da ka kam. Namar hynrei ban ong ba ngim shim la phah kano kano ka jingthoh te ka long kaba bakla. Namar ïa kane ka issue ka la dei naduh 2008. Te hynrei kata kein kumba ngi ong ba kumba ha u bnai ba ar, katu ka pyni shai ba na ka liang ka dorbar hima kam ithuh shuh ïa ngi. Te kam don jingmut shuh ïa ngi lada kum ka dorbar hima kam ithuh ïa ngi, kumno hi ma ngi ngin nang patiaw, ma ngin nang phai dien jaka. Te ngi la shim shuwa ïa ka rak ha kaba ngin sangeh. Kaei kata ka disadvantage da kaba plie kane ka ïew man ka sngi? Em, kane phi, kaei kaba ngi ju ïakren ka long ba na ka bynta kane ka Khasi Jaintia, na bynta ki nongotdoh kiba dei hapoh ka jylla, ka ïew tang na ka bynta shisien shi taïew ka la biang palat. Ka la biang palat. Hynrei ym ban kumba la pynmih da ka ophis u Syiem ka Hima Mylliem ba nalor ka jingdawa. Mano ba dawa? Hynrei ma ngi kiba dei hok kita ki trai nongotdoh ngi dawa tang shisien shi taïew. Mano pat ba dawa ïa kata kaba man ka sngi? Kata kaba pynlong. Ym long kam biang ban plie baroh. Em, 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 em. Kam biang, kane ka pynïoh lad shibun. Namar bad kine ki briew kiba ju pyrshang ban pynïaid ïa ki masi shapoh ka ri Bangladesh, ki wan ha ka sur jong ngi kum nongotdoh. Hynrei katba ka seng ka kyntait ïa kito ki briew. Katkum ka jingpynshai jong u Syiem, ba kata ka ïew kam dei man ka sngi, ka dei tang shisien, dei katba kin wanrah ïa ki masi, katba kin pynïaid ïew. Namar wanrah mynta, ym die noh mynta ka sngi, kin ym lah. Lehse ka lah ban bam por. Em, em, oh, kato hi ka ïew, ïa kata ngi mynjur. Namar ka mar ka wan na ki bun ki bynta. Ki bynta napoh Assam, Bihar, ter ter kumta UP. Te kam dei ban ong specific beit ba kan long beit thik tang katu ka sngi hi. Hynrei ka mar ka lah ban poi ha kano kano ka por. Baroh shi taïew ka lah ban poi ka mar mo. Namar teng teng na ka traffic problem, ki lah ban don kan. Ym lah ban ong, hynrei ba kan long beit thik tang ïa ka ïew. Kaba kin mention beit thik tang ïa ka ïew ba kan long ha kata ka sngi. Hynrei kaei ka jingïakren bad ngi naba sdang ruh ka long ba bad ïa ka ïew, bad ïa kaei hadien lai sngi ban rah, ka mut ban lift ïa ki masi sha ki jaka kaba ngi ot doh ngi la buh ba kan long lai sngi nadien ka sngi. Te tang kata hi, hynrei ba ngi shem bad mynta ba kata ka ïew, ym tang ba ngi kynnoh, hynrei ngi lap ïa katu ka tarik jong katu ka kot kaba ki la leh bakla ïa katu ka long ba ka sngi ïew ka dei 3 tarik. Hynrei ma ngi na ka liang ka association naduh ka 3 tarik ngi la sangeh ïa katu ka ïew. Hynrei kaei kaba mih pat kaba ngi ïoh ban kurup na kiti ki kali kiba pyrshang ban leit shapoh ka ri Bangladesh, ngi lap ba ki kot ka pyni ïa ka tarik kaba 7 tarik. Kam dei shuh ka tarik jong ka sngi. Na ka liang jong ngi, ngi la ïit ïa kata ka jaka kum ka stop. Temporary stop mo, wat la kam pat dei ka ïew, temporary stop. Te na ka liang u trai jaka u la ai ka jingmynjur, na ka liang ka shnong ka la ai ka jingmynjur. Hynrei ngi la ïakynduh pat hangtu ba long ba katu ka jaka ka hap hapoh ka Raid Marwet. Ha ka jingpeit jong u Syiem ka Raid Marwet. Te ngi la pyrshang ban ïakren bad u Paiem, ong em kata ka bynta kam lah ban tang na ka liang ka office ka jong nga, kan bha hi ba phin leit lyngba ka District Council. Te halor kata ka nongrim ngi wan shane. Kaei ka assurance pat kaba phi ïoh? Na ka liang ka assurance kaba ngi ïoh na i CM i ong ba ka ju long hi ha i ba i shim ïa kano kano ka rai, i donkam ïa ki paralok ki jong i. Wat la ki don tang lai ne saw ngut ban shim ïa kane ka rai. Hynrei na ka liang ka jong i, i la pynthikna ba lashai ka sngi in sa ai ka jubab kaba biang. In sa ïakynduh. Em, kane ka jaka kam dei kaba la pynïaid da mano mano. Kam dei, lashai ho. Ngi kwah ba ka council kan ïa tuklar lem halor kane ka bynta phi. Te lada kaei kaei la shim khia da ki bor jong ka District Council, hynrei kumba ka long mynta ngin ym ai laitluid hi ruh ïa ki, hynrei ngin wer, ngin tyrwa ïa ki ba kan long ba ka jingïatreilang kan long ryngkat bad ka association. Em, oh, em, lei lei, kata, oh, kata ngi hap ban pynshai ka jingkynnoh te ka long hi kumta, kumba ngi i ha ka YouTube bun hi ka jingkren. Lei lei kam pher. Lada ngi sngap noh ïa kata ka jingkren te kam long hi. Hynrei kaei kaba ngi kwah ban kren shai hangne ka long ba lyngba kane ka jingïaid lynti ka jong ngi, ka mut ngi lah ban teh lakam. Hynrei lada ngi shu ïaid khlem khih, ngin shu sngap katkum kaei kaba ka long, ka mut ka dor doh masi mynta ka la poi kumba ngi la kren ha shuwa, 500 600 ka la ban long. Hynrei kumba ka long mynta hi ngi kular ba lada ngi lah ban pynurlong ïa kita, ngin pynneh ïa ka dor. Ngin nang pynneh ïa ka dor. Hynrei kam don jingmut ba ong kan mut aïu, kan don jingmut aïu kata ba ngin ïa khih hadien ba ïa khih, kiew dor. Hei, kata ka dei kawei kaba ma ngi ruh ngi pyrshang ka lah ka ïa. Ta ba ngin ïa peit ïa ka rukom wan ka mar, ngin leh kumno. Namar ka mar kane kaba ngi ot doh ka long tang napoh bar jylla, ngim pat don mar ei ei napoh.